ngam tip phila jio snow ne pimpat jio snow shapang ne ke jingpang HIV kani ke jingpang HIV kalong ke jingpang kaba shyrkhei do gata namar kani ke jingpang em lada ubreu uyo kane hagasnam ke jongu bat lada sumar bha unyap but kani ke jingpang em kadai ke biya bit pat lada uni ubreu uyo shongkha kani ke breu ru kam bit lang badam tang ta ka bak sosi kalong wat ki khun ru ki bit lang ya kani ke jingpang kawan amar ke jing shongkha pathar kala bandai lengba ki jing ai snam ki jing ai injection lada di ki drugs ki bakum kita tading ta kani ke jingpang kalong ka ba shyrkhei do kata ba hapangi pai statistics hakani ke jela ga jongi kala jelai bha menta ka kham jele e namar ka jing shongkha pathar bat ka ba ar kalong namar ki inject drugs bat ka ba sosi kalong ba haba ki breu ki yo ya kani ke jingpang ki haban di dawai sa hadu da yap bagani ke jingpang em kamja ana kamet ke jong ki kadai ka ba shu control ki dawai ki shu control namar kita ki T cells nani kita ki badan hapo kamet jong breu ki du bor bat ladam sumar bha kumta gani ke jingpang em naga stage 1 stage 2 so stage 3 ka poison ke jingpang 8 balada ka poi kumta ubreu unyap na asundan tanai ta kalong ka basosi lada ubreu uyo ya gani ke jingpang bat kumta nga dwai ru gani ke sngi balada na preng jong fi ki bapang ke jingpang HIV pi pang gani ke jingpang namar fila bakla ke gm ke jong fi namar ba fila shongkha pathar lani fila penan kam ye ki drugs la fila penan kam ki injection ne kumno fingat ngam tep tang ba fidon ngene ke jingpang HIV balada fideusin rang breu ka tanga ga jong fi la fila shongkorem ru karu ka ye bet lang ba phim ka breu ru phi khlem le ga no ka ba pathar nei no ne ulok jong fi bet namar ne ulok u de bu shongkha pathar bo la ngat na era lang ba jong u phi obet ngene ke jingpang HIV bagani ke jingpang hadu menta shisha kalong kabala nang por bala nang jelai hakane ke jela ka jungi ngamut ban kran ni ke jingpang hakane ke sngi hinrai nga shu ai kum kan nuksa bagani ke jingpang ka hiar pateng naukpa shagatanga bat chiki khon bagum ta ki khon bat pateng la pateng bat kane ke jingpang kalong ka ba shyrkhei hadu kata kani ke jingpang ka yasriem bat kane ke ai ka banga ngamut ban kran hakane ke sngi bagata kalong ka pop fi bun ki breu ki ong ngingim dan pop mereka kwa ban ong fi la da utau khpa nang kong em ula le pop long thikum tau khpa ubala shongkha pathar uyo yaga ta jingpang HIV ban haga snam ju ka don yaga ta HIV habu shongkha bagane ka kurem ga ju ban habu shongkha kum tau kha ki khon ban ha ki khon ru ki don yaga ne ka snam yaga ne ka ju ka jingpang gen kalong kum ta ken bo adam ula le pop ban ka em kala le pop ki kha gi khon bagani ka pop kawan hagi khon pateng hadu menta kadon kane ke jingpang pop ka yesriem kong kane ke jingpang HIV de yang ta kwa abang ifi kane ke singi na kawan no adam ka babel ka kranchai ka ongkom ni na bakum ta ken kat kumba da way ubreu ka pop kala besut shaka prthei badagata ka pop ka jingyap barkum ta kata ka jingyap kalawan ha hagi benriu baro par namar babaro kila lepop kababel ke thu hangni ba now adam kalawan her pateng la pateng bad kum ta hadu menta kane kasnam ka jong u adam ka de kasnam ka bodon ya ka pop bagane kasnam ka bit hadu menta ya kita ki khon ki balakha pateng la pateng na u tadeng ta ubreu baning kong udeu adam ka babel ke thu udeu adam lada don umitar bala ban tes ngathrai pin the test MVDE bagadon ke jingpang pop haway pawe ubreu Henry Shillong ba umdan uta umitar bantau lada fidon kanono ke jingpang lada le ike examen le ike test lap badan jingpang ayu lengba kasnam Henry Shillong ba hadu mentam padon uta umitar bala bantau ya kata ke jingpang pop Henry ngai bau dei tang ublai badan yu tau mitar ubat thau bat uba pen yoi bat ka ba pen shai bat ka ba pen shisha ba way pa way ubreu udan ya ka pop Mana ba ang tim ke jong play. Kababel ka ang nila nga puli nagstisi nong room nong balay ka nagdekot ka ba. Arpulay ka ang namar baro kila le pop bal kila du leno e ya ka buram ka jong play. Kababel ka ang ru nagdekot ka bispaw ka ang
kumba la tho dan ubahok dan uweiru dan ubashempang dan ken ubawat ublay baro kilay sakmano bat kilay kalaba mentoy lang dan ubale babha dan wat uweiru kababal ka kli ka dan ubahok kababal ka shu dan uweiru bahok baru tahu mitar de jo ublay utau baru uwei ubriu udan ya kan ka jingpang pop badai hing ta uni ubriu lada udan sa ikata ka jingpang pop kani ka jingpang ka bainong jongka ka babal ka baga bainong jongka pop ka long ka jingyap rom lanong ka riu khot ka ba arpulai ka namar ka bainong ka pop ka long ka jingyap henry ka jingai ka jong ublay ka long ka jingim bam jikut dau Chris Jisu uba utrai jongi gani ka kot ba ka mga puli hangani ka por ka ktien ka jong blay gani ka Bible ka penshai kadar ka penshisha bo way puwe brio udan ya gani ka jingpang pop kawan nagasnam bat hagasnam ka jong brio kadon ka jingpang pop ka snam jong Adam kadon ka jingpang pop bat hingta kwa ban ong ifi gani ka sngi lada dan ya kata ka dawai ban pen khoi ngin yap bat da ka ba yap ngin yap shisha namar ha ka sngi ka bau Adam bat ka ki bam ya uni uso na ding jonga jingtip ya ka ba bat ka basniu u blay la da warning lo pal da maham na do basdang wong la da pi bam da ka ba yap hin yap shisha nan puli ka ni ka dekat ka ni ka por ni ka Genesis ka kitab ka baningkong ha ka na ka Bible try ongom ni Ong baru try bo blay ula hukum yo tau briu ula ong. Nau dieng baro ka kper. Da ka baba mela ban bam Henry nau dieng ka jingtip ya ka baba ba di ka basniu. Menom yo bam na u. Na baha ka ta ka sngi ba men bam na u da ka ba yap men yap shisha. Blay ula dap warning lupa ula dap maham lupa ong. La dap hibam yu so nau ni dieng jo ka jingtip ya ka baba ba di ka basniu. Hakata ka sngi ka ba pibam da ka ba yap hin yap shisha kani kalong ka jing maham ublay ya u Adam da ka ba yap hin yap shisha bat da shisha haba uni busen ulawan ban pasiau ulawan ban yakren ulawan ban yaran bat kaim kala kumbiet bat kala syashukor bat kala syariam bat kumtaken kala bam bat habaka kala bam shisha hagada ka por baka ka bam kam simla klon kramban yap ding ta ka ayu ni uso ru Adam umpet bo blay ang la bam finyap da ka bayap shisha ring ala bam khlam yap kum taw Adam ru bam lang Henry ki klem so to bo blay ukren baga sngi ka ba fin bam fi yap ndey haga do andre haga bagan jaman sim baru breu shisha na do kata ga sngi ka pop kala rong haga snam ka jong ubreu batnang ta nagasnamu Adam ter hado menta kadon thikum kene ke jingpang HIV ka badan hok pa ka par ter kalong kum juru naung ni kpa baneng kong jongi kata kasnam jong ka pop ru kala rung hangi ken hado menta badeng ta lada kan ka pop kadang rungsa lada kadang donsa ha ka jing em ke jongi ngiti knabi ban yap ngin yap da ka bayap shisha tadeng ta ban pelaj em ya kata dan dawai da kawai pat man pelaj em yu khun ban riu ban pelaj ka babel ke thu ya kata nga sunat ngai kawai ka jing tho ong ka du jok nei u blay u klempen kre aten na ka banta u briu u klempen kre anri na ka banta u soitan badi kita ki angel ge jong u ba ka du jok kam dei ya kita ki briu ya ka bau blay u kentat anri ka du jok ka dei na ka banta kita ki briu ki ba kentat yu blay mdei u blay u ba kentat kadujok kam dei ke jaka ka ba ublay kan tat ye ki breu bagi poi shu dujok kam dei kom ta henry ka dujok de ke jaka ba kita ki breu en ki ba kan tat yu blay kita en ki poi shata dei wo ublay bo kan tat dei bagi breu ki kan tat ka dujok ka de ke jaka bagi breu ki kan tat yu blay balai na baru blay lawan ban ai ila ka jong ka snam bat ka balong kom ka dawai ka wan penkhia yu breu na kata ka jing penrem jong ka dujok na ka jing penrem jong ka pop na ka jing penrem kan jong ka jing em ban ai ka jing em yau tau breu bayap na tau breu u kan tat ya kat kata ka jing ai kat ya kata ka dawai kat ya kata ka jing penem tadai hang ta em upoi shu dujok namar balai ba u kan tat ya kata ka jing ai ka jong blai ba u kan tat ya u blai tadai hang ta upoi shu dujok ba u kan tat ya Jesus Christ
unong penem jong ka perthai tadeng ta kan ma naduk ka basdang ladap ya thu ba on kai unong penem jong ka perthai ublay ubalong Emmanuel ublay lembat ngi ya ka ban kai u nagata ka thaisuti ban penem ya ka perthai ba deng ta onda shwa ban kai Jisu angel ladap wan ba dia kren ka Mary shwa ba kan pun yo Jisu kan ka Mary ka yo snow ba ka yo kan ka jingpla no angel u ya thu ya ka kerteng wong uniu angel nga pulih kan ka por no Matthias kan ka nong ka ba nang kong ka khot ba arpuai ka ongom ni kan karu ya ukun men khot ya ka kerteng jong u Jisu naba on pen ya la ki breu na ki pop jongki on pen ya la ki breu na ki pop jongki ya la ki breu como kita ki breu ki ba pediang yu try ki kalalong ki breu ki jong try ba haba ki lalong ki breu ki jong try open ya ki na ka pop jong ki ba de heng tam la da fi pediang yu Jisu fi kalalong jong u Jisu ba da fi kalalong jong u Jisu ula plat ya pi kan na ka ta ka pop balai ba pi bin kan tat yu try kat kan ka offer ha kan ka sngi dan si bon ba fi yang ngam dan kam ya kan ka dawai hoi lada dei aga jingpang HIV nganget fin mare wet stat si doktor ba fin sim ya kan ka dawai bandi bat bakan yarap ya pi ban yarap ya pi mo yo pi yap kloi ho in rehab di be kan ka dawai hadu da yap pi ba pin yap ru kum tau brewi ba pang ka jingpang HIV baga kwa abanong ifi kan ka sngi kan ka jingpang pop kam de ka jingpang ka bah pin kitsa hado pin dayap andre ka don ka dawai kan ka sngi ka don ka lenti kan ka sngi ka ba pipin lat berkata ka long daga snam ka jong Jesus Christ but fi pediang si shayu try na do ka download fi kala ka bomut si sha de wanam sungohon ba pidon ki niam ki rukam ki jong pi kini ki niam ki syukari fi kini ki niam ki numpen re fi kini ki niam ka de ka niam yo kwa abanong fi dadap him dani Jesus ka gm ka jong pi kini kiniam ki syukar fi kiniam ki Shillong ti dawai ke ba shudi ban shu biang de ban shu kumba brio bapang HIV shudi dawai kanam bakanum he re ban rat na telong ban weng snon ya kata ka jingpang kamla kadi ka ba shu control long kum brio bapang BP shudi dawai ban shu control re mla ban weng kata ka BP ne ki brio bapang sini ki shudi ya ki dawai ki penon kam ki insulin ru ya ka ba ban shu pen biang ya kata ka sini ki jongki re mla ban weng ya kata ka jingpang mla ban klong ya kata ka jingpang na tenrai tadeng tam dan kan niam le nem dan kan ka kerteng jong kan niam le uno brio bala ban weng ya kata ka jingpang pop na pi re tau Jisu tadeng tau wei banget hau onam jatsho henry unyo ya ga GM ka babam jukot sakat no pat ka ktien ga jong blay kan kran tadeng ta kan ka sngi sa hisien nga ya thu ya fi ya kan ka lenti balada fi kwa ban lat shisha balada fi kwa shisha ban lat na kata ka jing penrem ka babam jukot adu job kani de ka sngi ka ba fin pediang no utrai man la ka sngi kren ka jo balai ka kren namar ba ka jingwan ka jong trai ka lajan fila banong na do men shangli osngo oi na do men shavli osngo ai ngop yo osngo men ta ka sngi ru tip shay ba men ta ka sngi yo ka de ka sngi jong ka jingwan ka jong trai yo men ta ka sngi fi osngo wi ka turoi ka jing sawa jong ka beneng bro kan yo osngo wi ka ta ka jing sawai turoi angel rangba bat men ta ka sngi kan wan ka jing rong no yo ba pidu to ai ba fin long shisha ki breu ki balapan krek nga aingo yu blay nam tau tu dakat halor ke ding pna shwa bun yap usno thu bun sayap updiang yu Jisu baru shyo ya ga jing penem usyo ya ga jing penem uklam dan kam man le ha ga ding pna usu pdiang tra Jisu la me poi ken mau yang ala me poi ka hima ga jong me usong ken mau yang la me poi ka hima ga usu penrit ba unget ru ba haba unget haba unget kata kalabiang Jisu kata ka sngi bang Nado mentaga sngi menlong lembat nga ha paradise tip ka jinget kadai ka laban ong kalong kum ka spa de ka ba penriu spa ya fi la finget pila ban yo ya gataken la fi don ka spa ka pertai fi laban tiet ka pertai fi laban yo ka kwa ban ong fi la fi don ka jinget pila ban tiet ya kita ki baro ya ka ba fi don kam ha ka ba kenjaman sim tadeng ta ka tin jobla kan ma ko ni ka por la ka pulino Isaiah kalau nong basan-basan ke dekat ke bandingkong ke kren hang ni ke ong kau jaru besliang tu wan syaki berutau bom don sebai wan tu tiet bat bam wan ken tu tiet ke wan bat kadut klem sebai bat klem dor ong wan tiet ke de ke tiet da ke pisa andre hang ni ong tiet da ke mdei da ke ta ke pisa da ke jinget
Bapidon ni ka jingat kalon kum kata ka pisa kalon kum kata ka spa ya ka bafila ban tie ya kata ka wan but ya kata ka dot clems by but clem door. Tadin ta rafila ban ngat fila ban yo ban di kan ya ka jingim. Tadin ta kwa ban ong fi kan ka sngi la fi ngat kan ni ka la di ka spa ba ya ka bafila ban tie ya ka jing penem. Du blay ba ai fi ya ka jingai but ai but la fi ngat fi yo kata ka jingat kalom ka spa. Tadin ta la fi ngat pila akut akan ka sngi. Uni udah ka kalom don pisa nda ka jingat ka jeng ka thiet shisha yo shisha ya kata ka jing penem la shu ai do try. Ka jingat kalong kum kata ka spa ka bo try ai baru yo ka jing penem kata ka sngi shabun dukut men siam. Ai ngo you try. Baka jing penem ka dan aduk mentang ngin duai hang ni ka sngi ngasngo ka ri hasi jung inang bon ba ki bampat pediang you try. Kimpat don ni ka sngi kha ka bakan jaman siam. Empat don ni kata ka sngi bat ong try hang ni ka sngi ngap pediang ye me. Fila shulong ka long automatic. La Shillong long by default la Shillong kristan la Sudan haga niam haga rukom and ref klam dan how try ai ba gani ka sngi pet ya ka kalendar jong fi pio sngo gani ka khubor pet ya ni ka kalendar ga fi gani ka tarik iu men ta ka sngi udi bunai udi snam iu but haba fio kata ka tarik kan mau ba gani ka sngi kala de ka sngi kha ka ba kan jaman sim ga jong fi ka sngi kha ka ba khai fi shaka hima ga jong blai men shwala khai fi na imei haga ta ka ba kan jado men ta ka sngi la khai fi na ukpa shaka ta ka ba kan jaman sim la khai fi men wan chiperthai men ta ka sngi la khai fi ba fin yo ya ga beneng ngin de wai haga ni ka sngi ka mom ta na do ka donot penret nget bat nga ko am nong fi nget bat nga ai ba gani ka sngi ka long ka sngi kha ka jong fi ka sngi kha ka ba comment tam ga ji men jong fi ngin de dwai ngini ka por try ai ngo em ka pa bo way boy breu ko try udan ya ka sngi kha ha ga ji em ga jo try ho man laga snam ki ju celebrate ju le snob ha and reha ga ni ka sngi ko try am dei sho tang ka ta ka sngi kha ka ba ken jado and ga ne ka ni ka sngi kha ka ba ken jaman sim ka sngi kha ka ba ken jaman sim ko try ka sngi kha ka ba nom yap sho lano ro ka tai ka sngi kha ka ba ken jado ho hap yap and ga ni ka sngi kha ka ba ken jaman sim finom yap sho lano ro ho ka pop ka pen yap and reha ga ni ka sngi ka jinga ai ka jong blai ka pen em yap hi but pi la nget ga ni ka sngi la khapat ya fi ba ga ni ka birthday ka ba ken jaman sim ga jong fi ka sngi kha ka ba komenta ma ka gm ga jong fi ba na do menta ka sngi fin dan ba do jisu shabam jikot na do menta ka sngi fila yo ya ka jing penem na do menta ka sngi fila yo you try na do menta ka sngi fila yo kan ya ka ta ka jing pelat na ka ta ka jing pen rem baro do menta ka sngi fila yo ka beneng na do menta ka sngi fila yo ta ka bam jikot bat u jisu ka dwai nga ka khu fi ka ni ka sngi ba fin nom pai dien chu an re fin ya na ka bor fin ya na ka jinget fin ya ka na ka jing job tat hado ka sngi ka jing wan ka jong try manang ta shekhamat shishu rengkat baru jisu but na do menta ka sngi shabam jikot baru try ka dwai nga ka khu fi na so comment app fi pediang you try ka ni ka sngi ha ka gertengu jisu na aingo amen but amen aingo fi pediang you try menta ka sngi la tho ka kerteng ka jong fi ha ka kitab jong ka jingem menta ka sngi ka jing kemen na beneng na maro fi la pediang ya jisu pada yang tahu nom lai pat sekali kor ke jing long maraban nget yang tu gini am giru koma banong me ani nga de nong pop na do menta ka sngi fila yo ya ka jing penem fila yo you jisu pat fila yo kan ya ka jing kemen ka bakrau tamu try nang kar kui fi ngen sikindo biang ha ko episode jong ka Potternet kubleshi bon blame ta ka brom ju amen.